Ka Voice of the People Party mynta ka sngi ka 17 tarik u Ïaïong 2023 ka sdang ïa ka jingïalang ban pynshai halor ka roster system bad kumjuh ruh ka reservation policy. Ka jingïalang kaba long hapoh madan heh Mawlai, u Bah Ardent u la theh tyngeh ïa ka sorkar kaba kwah ban poi sha ka 10 billion dollar economy, namar ba ka sorkar ka kit da ka ram bad u ong kam lah de ban long kumne namar ba ka sorkar ka shu kit beit da ka ram. U la theh ruh ïa ka jingthung ïa ki chairman bad ki advisor ha kaba u la ong kan poi u por ba kin thung wat ïa u super chief advisor. Kaba ngi ïatai ïa ka budget, namar ba nga kren noh ïa kane ka mat, ngam shym ïoh shuh ban kren ïa ka nong tyngka jong ka sorkar. Kane ka sorkar ka buh thong ban pynlong ïa ka Meghalaya, ba kan kot kata ka ïoh ka kot jong ka jylla Meghalaya ba kan dei kata ka 10 billion dollar. Mo. Te kumno ngin ngeit haba ngi peit pat ba ka jingmih kaba ka sorkar ka pyni ban pyntyllun ïa ki kam ha kine ki san tylli ki snem kaba bun ka dei da ka ram, la shu shim ram. Kumno te ngin shaniah ha ka kti jong kita kiba pyntyllun ïa kane ka jylla ka jong ngi tang da ka ram, kiba pynkit nam ïa ngi. Ngim shym la ïoh lad namar ka por kam shym don. Nalor ba ki pynkit ram ïa ngi. Sa ka don duh kim ïaran kane ka sorkar MDA 2 namar ba ka la sngew ba ka la ïoh bor biang sa shisien ba ki la jop bun, ki la kren toh ha assembly, na kata ka daw kim pynsngap ïa kaei kaba ngi kren. Ngi long ka jylla ka bym don kaba kyrduh, ngi shaniah ha ka ram na ka open market, ngi shaniah ha ka ram na ka sorkar India, ngi pynlut phut ngi bam duh, ngi la ïohi kumno la thung chairman ha kine ki sngi, thung advisor u chief minister da kita kiba rem election. Ha? Katne ka jingkyrduh kam, katne ka jingkyrduh jam jong ki khun samla. U don sa u chief advisor jong chief minister. Nga phai tang shi sngi ar sngi kin sa thung sa super chief advisor jong u chief minister. Lada u chief minister u dang donkam advisor, chief advisor, super chief advisor, kaba mut um pat long fit ba u long chief minister. Thung consultant da ki spah ngut ha ka jingkylli kaba nga buh. Hangto ki la pynpaw ba ki thung 160 tam ba la siew kum 250 klur. Mut ma phi ka jingbam duh. Ka ri ka nang swai. Ka kam ka jam don. U nongrep u shah ïeibeiñ. Ki nonghikai ki shah ïeibeiñ. Bun ki bym ïoh tulop. Ka MCCL kan pynlong noh. MeECL mynta ruh katno ka la ban im. Lymda ma nga ma phi paidbah ngi sngewthuh ba ngim hap ban leh ei ei. Nga ong ïa phi ngam tip ym da kut kane ka san snem. Namar kata ka daw ngi kwah ban ïawer ïa u paidbah ha ka ri. To ngin ïa mih paidbah ban pynkohnguh ïa kane ka sorkar kaba nyngkong ka long sangeh ka jingpyntreikam ïa ka roster system kaba ym pat dep ban pynbeit ïa ka reservation policy. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, sangeh kane ka thung kam chairman ka kam bam duh, ngin ym shah. Phin thung ïa kita ki chairman, phin thung ïa kita ki consultant. To lehse ki lah ban thung ïa ki consultant ïa ka company kaba tbit kaba lah ban ai jingmyntoi ïa ngi. Kawei ar ngim lah ban khang, ruh la shu thung ïa ki ri shimet. Ki don ki IAS officer kiba wanrah ïa ki lok ki tnga jong ki ruh ban long ki consultant hangne. Kaba lah shuh ban long, ngi hun sih ban shu peit kai. The Voice of the People Party. Nga sngew lada ngi shu ailad beit san snem ïa kane ka sorkar, ngam tip la ngi lah ne em ban plie ha u 22. Dei namar kata ka daw naduh mynta u paidbah un pynkohnguh ïa kane ka sorkar ba ki dei ban pynduh ïa kane ka kam, ngin pynduh ïa ka kam bam duh, ïa ka kam bamsap bad ïa ka kam pynibor. Nga la kylli jingkylli ïa kita ki VIP hangne hapoh jylla, namar nga la iwit ïa ki ïong kiba ïaid kiba pah siren, kiba pynwit ïa u paidbah. Da ki, ym dei shuh tang 103 kiba ai jingkheiñ ka sorkar. Ki paralok jong ki minister ki ïateh ïa ïong, ki ïateh siren, ki ïateh ïa ïong. Kiba ha ïing. Te nga kwah ban tip katno ka sorkar ka pynpaw ba kita ki briew kiba donkam ïa ka jingïada ka don 103. Hynrei mynta kat shaba leit, kata ka VIP culture ha kane ka san snem kaba dep, o kaba dei shyrphei. Hato ngi paidbah ngi dei kiei? Ka Voice of the People Party ka kwah ban wanrah ïa ka rukom pyrkhat thymmai ha ngi ki paidbah. Lyngba kane ka jingïakhih ngin kynthup ruh ïa ar lai tylli ki mat kiba ha khmat eh, kiba lah ban ktah ïa ka jylla ka jong ngi, kiba lah ban pynkit ngam ïa ka jylla ka jong ngi, ban pynsangeh mardor. O kata kan long ka jingjop. Ngi lah ban don tang saw ngut ruh, hynrei ryngkat bad u paidbah ngin pyndem ïa kane ka sorkar bamsap bamduh bad pyni bor ha kine ki san tylli ki snem. Kata ka dei ka thong jong kane ka jingïalang kaba ngi la lum ha kane ka sngi kaba mynta. Ngin ïaid